kalong kumbak kini no yaka pliangja jong kito ki driver kali kamay na kaneka jala kajungi pimday ban shuailat bet ya ki kali toris ki banabar ba kinwan kamay jam hadu haki toris spot day ban ailat ningkong ya ki try jala la jong ke namar piyo ihi yaka jingduk jong ki bro hakaneka jala kajungi ngakentu ya ka sorkar mekhya bakade ban don kata ka jingya kren ya sotu barka sorkar asam khnang ba kine ki jinge kine ki kendrum kendram kinom don shu khnang ba ki nong asam bat ki nong mekhya kinom don kata ka jingya shrut ka jingya pher jingmut. Hello bro, welcome back to my video. Te halor ka jingya shrut jong ki nongnya kali kamai na mekhya bat ki nong asam hakini ki singi baladep hakaba kaladon ka jingya bat ki kali nakaliang jong ki nong asam klem da khen ki kali private lane ki kali kamairu kila bat na phang ki kali mekhya ki baya jingba ki surok asam bat kuman jubab ya ka jingbat jong ki nong asam ki kali mekhya nakaliang jong ki driver kali kamai na mekhya ru lingba ka all Meghalaya Tourist Taxi Association kilabat jaki kali toris jong ka jala asam ki batmu banwan saki jaka jungai te nakaliang ka junga ngasukwa ban kentu ya ka sorkar Meghalaya ba ka de ban yakren ya sotu bat ka sorkar asam halor ka jingkhang jong ki nong asam ki kali Meghalaya bat halor ka jingkhang jong ki driver kali toris na Meghalaya ya ki kali asam ki batmu ban le saki jaka jungai ka sorkar Meghalaya kadon kam ya ka bilateral talk bat ka sorkar asam khnang ban la ban penbe chekini ki jinge problem solving or conflict resolution is very important to solve the problem ki district council ru ki de ban trai ringkat bat ki sorkar jela khnang ban nom aili ya ki kali toris ki banabar ban wan kamai jam hakane ka jela ka jungi namar haki jaka bahap haki 6 schedule areas lane haki jaka badai ban khmi ki district council nakaliang jong ki district council kim dai ban syajam ya ki kali toris ki banabar ban wan kamai jam hakane ka jela ka jungi namar kakta ya ka kamai kaji jong ki driver kali kamai nakane ka jela ka jungi kalong kumba kini no ya ka pliangja jong kito ki driver kali kamai nakane ka jela ka jungi dei ban perkhat janai dei ban yapan bet yakine ki jinge baro phim dei ban shuailat bet ya ki kali toris ki banabar ba kinwan kamai jam hadu haki toris spot hadu haki jaka ki bahap haka 6 schedule areas ru namar haki jaka bahap haki 6 schedule areas nakaliang jong ka rindieru hapo ka 6 schedule kala aibor yaki district council bakin khmi yaki jaka ki bahap hapo ki district council balepat phi nom ya trekambha balai phi ya ailat yaki bro ki banabar bakin wan kamai jam hapo ki 6 schedule area su hakabaki de ki jaka ki bahap hak kajingpe jong ki district council phimdai ban sya jam yaki barjela bakin wan kamai jam dai ban ailat ningkong ya ki try jela la jong ke namar piyo ihi ya ka jingduk jong ki bro hakane ka jela ka jungi te nakaliang ka junga ngakwa ban kentu ya ki district council ba ki dai ban yakren bat ki hima bat ki ilaka ba kinom dai ban ailat lu ceki toris ki banabar ban wan kamai jam hakane ka jela ka jungi namar kalong kumba pentroñ bat ban kenino ya ka kamai ka kaji jong ki driver kali kamai nakane ka jela ka jungi namar ki kali toris ke banabar kila ban sange no tang haki city kimla ban wan hadu hakendong kensrot hadu haki jaka jungokai kamtam haki jaka ki bahap haki 6 schedule areas lane ki jaka ki bahap hapo ki jingpe ki jingkmi jong ki district council nakaliang jong ki district council kim dai ban sya jam ya ki toris nongwe bakin wan kat pamuan syakane ka jela ka jungi ki dai ban sange no
ya ki kali jong ki tang haki city nre onda ki kwa banwan syaki jaka jong kai te kilade ban syong ban reserve da ki kali Meghalaya jongi ke daki local taksi lane daki tourist taksi ru ki badai jong ki nong Meghalaya omde ba kinwan bet daki kali jong kito ki torisi omde ba kinwan direct syadu sya jaka joka nrei ki kali jong ki toris barjela ki de basangi ro tang haki city bat na city ki de ban syong passenger ne ki de ban reserve kat bakiman maki ke kenang ba kan ai kata ka kamai kakaji yaki trajela jongiru te perlok nakale ka jonga ngam ko ban kren drong re tangkat ne ki jingkren ki jonga ngakentu ya ka sorkar Meghalaya bakade ban don kata ka jingya kren ya sothu bat ka sorkar Assam kenang ba kine ki jing e kine ki kendrum kendram kinom don shu kenang ba ki nong Assam bat ki nong Meghalaya kinom don kata ka jingnya shrut ka jingnya pher jingmut debandon ka jingnya penbet hapdeng ka sorkar Meghalaya bat ka sorkar Assam bat kumjuru ngakentu ya ki district council kidai ban ya trelang rengkat bat ka sorkar jela kanang bandom aili ya ki bar jela ki ba thmu banwan kamai jam hakane ka jela ka jungi nomor kalong kuma kni no ya ka plengja jongi ki nong Meghalaya te tangkini ki jingkren ki jonga kublai sibun kublai sajarngu ngin saya siam yang haki berki video